na kajing bon palat upaj ba omdon jakashu yaki kali banyaj Henry ki volunteer jong ka VPP kila persyang ban kren pensung thu yaki pajba ban pelaj yakane ka surok pat ban penyaj bej penyaj rente halor kajing yaj jing bej jong ki kali barbor hasnda jong iba arden senran lang ilog jong i bat ki bahayeng hasan klem da i no ya umarwe lada dai ki bahayeng de ki pajba ro kumju hangne pinsayu i kumno penlut por ki pajba ban sa met ha kane ga jaka bat kumno kilathia bat ki bla penlut ya kamet balai ngindam khosim hagi mender shisni long shurba arden yagi klau barben dei satang happy mi dan kacing kermen ngan kalawai trong ka chai ben riu lao kin tang kan sa kin neki poli upra dei kada pan pe ya ustan kasin shar bang pong la upra insa lambasun iba shapin you play kat banang ni kiswi kila nang ja nang du balai gulok da perkan bha haswa bangin long mra Pancit kinong yalam you play to dakin ma long slur ba arden yaki klau barben dei satang happy ni dan kacing kermen ban ngan kalawai trong ka chai ben riu lao kin tang kin sa kin neki poli kasin shar bang pong da uprang insan dan kam kinong ya